Kasnong lamalong Hariboy District kala lumya ka dorbar snong hakastep jong ka arpusa trek leber arja arpusan hadian balapau ki jingjia kenop syabam klop kepisa badai hok ban yot dagi pajba nong song snong balambang lingba ka skim Pradhan Mantri Krishi Sinhaya Yojana PMKSY. Kani ka dorbar kala wan urlong namar ka jingpen sa tangki bor penyat district lingba ka office u deputy commissioner ban pendap ya ka jing toket halor kani ka jing syabam klop kepisa ka basiklur saupuai lak tingka. Hagani ka dorbar barok ki dekot dorbar kila sim jing menjur pajba ban ujor sa ki bor ka an klam da apsu ya ki jing toket ba pen sa teng da ki bor penyat district knang ban lap ya ki jing sisa ya ki brio ki badan kti ban sei ya ka te ka pisa lani ki nong kan shot na sabar snong na lor ki nong ya lam snong barim. Urang ba snong uba Rolling Stone manggu ulai thu ba ka dorbar snong lembat ki pajba nong song snong ki badai hok pan yo e ka ni ka skim kila sim ya karai ba kin lej bu no da ka ejahar ha police station so laj Shushu, ulai thuru ba mensuaru kila dabbu teng ya ka ejahar ha solat police station hindrai la kentat ya ka ejahar ka ba la ban tip ya ka daw bat menta kila rai ban lebu biang da ka ejahar ba la daha ka ni ka wat ka ba ar la da kim sim kia hapo ka sitio nadu ka sngi bala bu ya ka ejahar na kalyang ki nongsong snong baro kila rai ban lectur sa sekretariat ban tit jingkhang ban dawa ya ka hok ka ba ki dei ban yo Ngatu sisi bana pralaktam tedip klus onggi te ketugo ban pan saulak tam tau la dip klus te tang kata hici jo wa nang jo spi bai skur te ha kani dor si wa emre katau te jo re ki khon baro de poi chajing Temut pi ji penbang api kat lo baru te ken se ba kata sisi ban pralak ba kata ka saulak tam te kami bejo pi ban le penbang ni sekali ciden ita keban ni ciden ita kedam hi isel ne jo ketar khadit tilam kata ere kamu ere kerteng te kerteng de la klus lut te ham penthor gi bru ci ai pici chon dur tu mo ha penthor ladi ci ai pici no tu mo ci jo kim ngam tai le tu kata de getang kam tu sudai kata bele gi wa ong ladi er dro de nang chei ge em spi kata bisa te ha em ridro ladi de ong la klus sudai ka de mogi tu gi baca pekerteng ci ngai mbaklus ngai recipe ukso ma bana kasan snem li thotu kita ka kerteng umina wo ban hali pule te haba kunta kata ka pisa pio na kamyo re klem ya tang chena ja sang sang ka ja re te kam mare ere tang chi thau em chi thau ere he kerteng jong tau supi ya te ka be ere pa ere na ere tang ha li cho kerteng tau kan pi tau kan supi katsan sedam la penrung kerteng ka skim ha ko tha ka pik fair tu pita bale thok bru te pio jing tip kumno menta bai kata ka pisa la sei ki tu be ang gelak sa kamtai sa tipika ka thau tre gi thok tak se te liwi la sen la gi te sange wa nang re kamno ba kibre ba chu thok ki ha ta uksu na ta phe halor ka ne ka jingrai ka ba menta ka sni hapo ka ne ka mitin sinong jingi te ka mut ka rai ka jungi ki pai ba ka long ha ka ba la diep ka ba ni la le sya DC office ru kanom yat ke kam jingi kadang sa teng wat hadu gini gisni menta te namar kata ni kum gi pai ba nong sing sinong ha be de bat ka hok jingi nginam hun bandu te ka mun la da sya bagan ye ka an kan ya na ga FIR ru ngin ya kum ginong sing sinong mar ka banta sinong ka hok jingi ki beneficiaries ki bangi de ban yo tumut nginam hun bandu baga sarkar kan singkya pinne kumno ke igara ngin le sekretariat ru ka biang dang isyong sya thangan hang tur kanam lele marga de ga hok jengi nakal yang jongi ginong song snong hane po lamalong ki badon kerteng hatu hapo kat ki badon kerteng ma ki beneficiaries ki bangi ong e nginom hun hi bandu ya kane ka skim kum bangi layo kum bangi layo sngo tingi laya le hi ban le chapo disiru haga to gasngi haga khanyu tarik nilarung chapo kamra jong udisi ulakular bo unsa simkhia gane henre unam simkhia uong ba ula IT sei magistrate hadin kum bastayo na atayo ngi sakhot na magistrate
ngilalei hapok kamera jong magistrate hang taru ka ong bata ka magistrate kan sawan hapok snong jongi kan wan makahi bakan wan hapok ga sport inquiry ndai tat hadu mentaru kan sim khiai gane tingi nagal yang de jongi te ngidap sisa pedeng ga jing ngosi ka bakrau bat bangim lahi ban batai mo tang bangi dei gi badup kinong kendong ki badap pedeng ga jing bit ga jing them te long ki he sarkar ki basong haga tagamit ka syuki ga jongki balei mo kim sim khiai ga ne ga kam ga jongi ngi hagas jigso jongi ngi snow kumba ki le ben mo yangi ki ba duk ki ba dei ban yo ya gata banda dei ba ki sim khia de gamut ba kane ga kam kanom ap hadu kat ne kan hadu ba ar ne lai benai menta kalayat te nagane ga jing pensngo ngi kwa ba ita magistrate ru ngi kwa ba kin sim khia no udisi ru ngi kwa ba un sim khia no ada kim sim khia te gamut ba kumbang ile ya keren haga baswa nginom ban se ban lei wat sekretariat ru ban yai pat na ka we ga bu ka an ka ba kat ka bang ya kendu ndrei ngakwa hi ban keren mo sapang gane hane po snong ru ngi gi nong song snong ngi dap sisa pedeng gajing balei kita gi ba song ha bor kim nom la su ban simkhia namar ba ngi gi ba lech by one ru ngi nom don ban lech si lech sapo dc ban lech si lech saban ya kendu ya itagi magistrate ru ngim don by gali ai te ngakwa hi bakin simkhia ya gane mo kajing rai jongi hangne ban aino na ka FIR hap salai police station ban aino na ka simet mo kalau long kumtahi ba ngin rai no ban le na kata kalenti Awet dah ngalong yuk tahu sekretari sinong ni ke sinam baladam. Hadu ke poru ngalong we udkot jongga watershed. Henry sepang kan ke skim ngamdon kajingnya day berke. Nama nga penbiang tangga kam ke ba kongsan umdai jongga watershed tangga kam sinong nga penbiang. Henry sepang ga watershed pada kajing lum kerteng ro ngamdon bentah. Te ngasu penbiang pe tangga kam sinong hawat kowe ke skim ngalayo hi ke bala bentar jonga ke ba hajar ngalayo ya kata nang ta ha be dei bat kani ga pisah tengka ngamtip nomor ya kani ke watershed hi la penyai na ke komiti hajing ya don lang lai teli sinong kala malong ji ir bersendan te ya ke kam ke jampat la penbiang naga ke komiti hi jonga watershed ke komiti ber ka office te kuma pio kita ke skim pio atau video lu tidak bisa nga kapisa ngam yo re barok kait hentai ngalayo hi ke bentan tu kendian kat lu video kat kum ga bapau ya hapo art air kalau art hajar karena itu ki ay nga na farm equipment dei makhiu ka wai mat ko wai bahe sang tahi te bar kapisa ngalayo hi inri hajar ai kamu nalor kita kitiar pio kapisa ai ngayo inri hajar kamu ke masak kami ya ka masak ngtip ngayo tang kita hi tapi so kumno halor kita ki berkoi ki balong bakahok jong pa kerja long kajing sel jong long gawe kajing sel long kajing sel si ka baba krau king ma ya ka hok jong brio mane ka hok jongan ka hok jong no jong no ruken non la sakta na ka hok gade benya ya kata long ngadon ka mensim kajing du nong ka bakrau king ha bakalong kumne ke ikarai sim lang nga pada long ke ke mga day banyo ngaliyo kendiat tolong lahun hi tang bay kawe kajing susi kalong babaro kini kinong susnong kilaya dunong duduk kata namar gajing bentarung tu la benta don way pada dakilak kilak la benta jongki hakata ngamtip la dakiyo na em henry kajonga pada ngalayo hi kata ka benta jonga ka ba Andrew Hajar bar kata ki farm equipment kamu pi kumno tharai kani ka skim kerja se tharai manu kita bilang ya kata ngam tip re babu namar kajing penyai kalong dega watershed committee hi namar don ki office berar hang tu chairman vice chairman secretary vice secretary rengkat wat office ki penyai lang ya tu dengan ya kata ngam nut ban ong kerja se ngam tip re ya kata so kadau ka bala penlong ban lum ya kene kajing lang ya baro kini kinong yo mentoi kadau kalong ba Nidon sibun kita ulah dangi tu ya kecing syah ha ka sedang jo kani ka kam ngela ibu ya ka FIR hak ha u inchat jong kani ka police station salat tenrei ha ka sedang uom bahapo jong ka khat asi ngan sim khiai kani ka kam ka jong ki
te hapo jong kata kapor haga jing sisa haga jing tip jongi te jing sisa bo ula de ben khot egi ten roi uong pen ban ba haga ta ka por ka bo uong ba uong bangan khot chua yau ne orang ba sinong jong pi ban ya sutu jumut chua tetip nagaliang jongi la ka sha ne em ka an ba kan long kum ta habangila pha de ka fayar te hadin chung ka khadat si la persyang ban li kendu yu uong ba ngamla ban le kene ka kam jong pi ngamla ban ang seb ya ka ya gini ka FIR jong pi ten mar kata ula pan phai no ya ka FIR jongi te hadin jong kata pat de ngila lek kum tu kum bala ai ya ka jing pen bana chisin ba ngila lek ha ka khat new trick jong u January sha ka office jong deputy commissioner jong ka Riboy district ka jongi bar hadin jong kata pat de ngila yo ha ka district magistrate ha ka khalai trick jong u February jong news nem te namar ba kim shem la le kim shem la patiau te namar kata nyimban se pade ban ya lumbiang sekisin na kaliang jong baro kini ki beneficiaries ki badai hok ban yo ya kini ka skim kat kum bala bha te kani kalung ka sin ka ba ni ya rai na ka banta balada ja ba ngamut banong ba nila rai ban legbu da ka FIR ka basimet hapo jong ka police station te ia kani ka FIR ka bagin legbu ru nila ya rai ba lada kumno ru ka police station ka de ban trikam no hapo sitiyo balada jaba kam trikam hapo sitiyo nyimban se ban ya syaki bor ki kamalor lada de ban lesyong kalany mangor sa sekretariat ru nila ya rai kut ban yami no lada de ban poi segi an ki bor ki bahlor de bat ka anyru nyimban se ban yaj no lada kam sim kia hapo jong sitiyo nadu kene tarik ka penmi ia kene ka kubor Hare nong baslong PE kumno halor kerja jong ne ka skim kita ki sa jong di pajba ba ne ka skim PE kumno try ki suba kumno try mana try ki bala bandam ki kat kum ka jing suba jong ki ba malu mala india to kat kum ka jing suba jong ni te nyimla ban ong ka pasha jengai namar ba haba ngila persyang ban wan jing tip nakaliang jong ki officer ru kita pop hi orang ba sinong berim nakaliang jong kani ka komiti ka watershed komiti jong ki lai sinong ru ia tipop hi orang ba sinong jongi berim te namar kata nyimban se ban phai khamat sya ini ba jeri ustrang beri orang ba sinong berim ban aya ka FIR namar ba baro kila ya tipop hangta mut bagane ka jing ujor ka ban ai menta ka dai di persa ya orang bas nang berim ne pati kata komiti nyin hab ban ujor persya ya orang bas nang rengkat bat kani ke komiti kap kila penyaj namar ba ka jingja jong skim kam dei su ka bamlumala kala tam daki krur Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F manta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya